boleh shibun ya piki wiwar buat ki subscribe bar cunga ba piju kersan barabor ringa. Tehakane video ngaku aban keren ba. Nitip baro ba ka kubor jong ka sonam kedai ka kubor ka bala sapriang kelang ka perte. Henry menta ki por ngiu iba ka kubor jong ka sonam kala kham kenja bat kala kham peja. Menta ngaku aban pen iya piba ka don pat sakawe ka kubor lane ka video. Kata ka video kadai tang ka lip sync Henry tang ka tu ka nesni kane ka video kala sapriang ba keleng ka perte. Kubor jong ka sunam hapok kari kasi jungi nyimpat ju ikot ba kipoi hadu million view. Henry hakane ka video nyu iba kane ka video kala poi deki million view tang kendiat sni hapok ka YouTube. Kumju hapok ka Facebook kulihat la don hadu kumba nyo lak view. Pat hapok ka YouTube pat kala poi da ki million view. Tipila ban pay bat ban ski dala ki jong ki khamat ngan bu ya ka link ka YouTube bat ka Facebook jong kane ka video. Kublai shibun kublai shi hejarngu tiyangin ya pay ya kane ka video. Mie wan kaisa Meghalaya nama ba itinan palat kitaka wan pin tanaka jabian kateka ba jaya iyanga pat mintangala snif daughter. Namarha kaporba na syong taitingakum bam da ora japan pin tanda. Hindrainya iyo tia jardanga lakin titpatnya lapoy siya kasipor.